Khyndiat nga kwah ban kren biang sa shisien ha kane ka video kaba lyngkot, lehse ka lah ban lyngkot. Te nga balei mo naduh mynne nga kren ïa ki kyntien mo. Ngi dei ban long ruh ki briew kiba ïaishah, ki briew kiba burom. Kam dei than ba ong ban burom ïa lade sa burom ïa kiwei, kata kam dei re ka rukom. Ngin burom ïa kiwei bad ngin sarong ïa la ka jong. Te balei nga ong ïa phi mynta ngin burom ïa kiwei, ngin sarong ïa la ka jong. Te ka jingsarong jong ngi ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi ka dei kaba U Blei u la kyrkhu lyngba ka jingdon jingem jong kine ki tourist spot kiba bun bah ha kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Te bad ka ban ïanujor bad kiwei kiwei ki jylla kiba don ha ka ri India ruh baroh kawei, ka dei ka lyer kaba khuid bad ka lyer kaba iwbih bad ka lyer kaba biang tam ha ka jingim jong ngi iwei pat iwei kiba don ha kane ka jylla Meghalaya. Te khyndiat tok nga shu ong ba ka long pat de ka jingduhnong lehse kaba khraw ïa ki trai jylla jong ngi lehse mo kiba ïa kamai kali. Mynta peit phi i katno ka jingsahkut block ha Shillong, ki bapli ki kamai taxi 50 tyngka, 10 kilometer ruh soh ka block, kamai ruh ym don. Hynrei katba phin peit pat de sha ki tourist spot jong ngi baroh la shlei lut. Mynta lei lei ym dei tang ba ki wan tang da ki kali Assam ruh, ki la wan ruh wat da ki kali kiba nabar, na Bihar ruh, kylleng kylleng ki la wan ki kali, na UP, ki shu shna beit tang All India Permit, kitu ki la ïoh ban rung shane. Hynrei ngi sniew bok haduh katta katta ba naduh mynshuwa ba ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang bad kiba proh jabieng haduh katta katta ban pyrkhat ïa ka pateng jong ngi ki khun bynriew ki ban wan mo ha kane ka jylla ka jong ngi. Ban da dei ba ngi don bok ba ngi ïoh ïa ki briew kiba stad kiba shemphang naduh mynshuwa, ma ngi jin kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi ka la long kum ka jylla Sikkim. Ba hangtei peit ma tang ma ki tang ki local suda ki ïoh kamai katno ka dei ka spah bah kaba kyrkhu na ka bynta ka jong ki lehse mo. Nalor ka jingdon jingem jong ka spah mariang, nalor ba ki ïoh ruh se kata ka spah ka jingkyrkhu kaba ym donkam ban leit wad shabar shabar jong ka jylla, ki la ïoh hajrong tang na kine ki tourist kiba nabar, ka la wanrah ka jingkyrkhu kaba khraw. Ngan batai ïa phi ba baroh shi katta ki ong hana ba ma ngi Assam bad Meghalaya ngi dei kajuh, ngi dei kajuh ka state. Naduh mynshuwa ngi dei kajuh ka state hana, na kata ka daw ngim lah ban khang ïa ka Assam ba kan wan hangne hapoh Meghalaya. Te hato phi mutdur kumno ba ka Sikkim bad ka West Bengal, Siliguri, Darjeeling ka dei kajuh, ka dei mar border. Te balei ka kali West Bengal napoh Darjeeling kam lah ban leit pynshang sightseeing shapoh ki Sikkim, all Sikkim mo. Gangtok, North Sikkim, West Sikkim, South Sikkim, balei kim lah ban leit ïaid? Namar ma ki ruh ki long kum ma ngi Assam border bad Meghalaya, bad ka West Bengal ruh ka long kum ka Siliguri, Darjeeling bad ka Sikkim ruh ka long kajuh hi, kum border to border kajuh bad Meghalaya. Balei ka Sikkim ka lah ban khang ïa ka Siliguri? Namar ba ka ïoh ïa ki nongïalam, ki nongpyrkhat jngai, kiba pyrkhat ym tang ïa na ka bynta ka generation lade shisien, hynrei ki pyrkhat na bynta ki ksiew bad ki miaw ruh bad ki pateng ruh ki ban dang kha ha katei ka jylla. Te ka long ruh ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki driver lehse hangne ha ngi phi lah ban ïohi. No, balei ka duna kata ka jingmynsiem ïa pyrkhat lem. Te ka duna kata ka mynsiem ban ïa pyrkhat lem. Mynta lada im tang uwei arngut, ki bym im ruh kim im. Lehse kiba nang tyrkhong ki nang tyrkhong, kiba nang duk ki nang duk, namar balei? Haba ka jingïatylli kam don, kaba mut uba im u nang im, uba ïap u nang ïap, uba duk u nang duk, uba riewspah u nang bun ka pisa kyrhai, u nang thied ki jaka ki puta, u nang shna ki ïing kiba heh ba heh, kiba la i ma kiba i shyrkhei. Te hynrei ha uba duk hi te kan ym don jaka. Te balei nga kren ïa kata ba ki ong, nga ruh nga dei uwei member ba la don bynta ha ka, ba nga don, nga ruh nga dei uwei member jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, AKMTTA. Te ngi la ju kynduh ruh na ka por sha ka por bad ka sorkar, namar ba ka ong ba kiwei kiwei kum ka jylla Sikkim, Arunachal ka don ha ki lain border. Te mo, namar ka dei sha ki lain border, te kumta ki lah ban khang. Te ngan batai ïa phi, ma ngi hangne ngi don haei? Ngi ruh ngi don ha tdong jong ka border, ngi ruh ngi don ha khlieh jong ka border. Ma ngi lei nangne lada lait na Meghalaya la poi sha Riyadh, la poi sha Thwei, kit ka um poi sha Bangladesh, ym don lynti shuh shaei shaei ban ïaid. To ong phi mynta kaei kaba ma ïa ngi hangne ngim dei ha border. Ngi lei ngi long ha lum. Ngi shong ha jrong lum mynta. Ngi shong ha jrong lum ba tang shu bakla la hap sha thliew la hap sha riat sha ram. Te direct nangne ngi poi sha Bangladesh. Kut ka lynti ruh la poi sha Bangladesh te balei ngi ruh ngim dei seh border. Lait na Bangladesh la poi sha don shapoh shathie shathwei ba don tang ka um suda. Te kaei kata ka jingkren jong ki lehse te nga shu kwah ban ong ïa phi ba kawei ka dei tang kata ba ngim ïoh ïa ki nongïalam kiba pyrkhat jngai bad kiba pyrkhat na ka bynta ka pateng jong ngi ki. Ngam ong eh ïa nga u nongñiah kali nga namar balei nga sngew mong nga sngew bynnud eh ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ma ki briew kiba nabar wat ki leh trai ruh haduh katta katta. Te nga shu kwah ban ong tang kata hi namar balei ba ma jin lada ka Meghalaya jin lada ka sorkar jong ngi ka ailad ba tang ki briew jong ngi kiban kamai hangne nga ngeit katno shuh kan long ka jingkyrkhu. Ngan tharai wat la wat da uba dkoh ruh ngan tharai nga um don shuh ruh ban ong ba un dang leit khrong dkoh namar balei u la lah ban thied taxi, u la lah ban thied bus, shim da ka loan namar ba ka kamai ka don. Te haba ka kamai kam don nga shu kwah ban ong ïa phi mano ba nud ban risk ban thied kali. Kumba ong ha por ba dang don uwei u minister jong ngi u ong hana lada phi khang ïa kali kiba nabar hato phin ïoh kali ne ei ba phin kit ïa kine ki tourist kiba nabar ki Innova ki bus traveller. Nga shu kwah ban shu ong ban shu ai jingmut ngam shym la kynthoh. Jait ba nga don bynta ha ka jingïakhih te nga shu kwah ban kren ngam kynthoh. Te lada ka don ka kamai ha kane ka jylla ka jong ngi ngin thied ka kali 10 15 tylli marwei u briew ruh thang riew hadem ha jingkieng ha rud sait ha rud surok. Te ruh ngi lah ban thied kali namar balei ka kamai ka don. Mynta ngin thied kali ka kamai lah bam lut u briew ba nabar plus kata ruh kine ki Bihari ha Bengali kiba wan nabar lehse. Ym ithuh dur ym ithuh dar man ka taïew man ka bnai thied kali thymmai. Wan kamai sahuh hangne hapoh jylla jong ngi. Por leit shnong set kali sha Guwahati. Sah da ki taïew da ki bnai shapoh shnong la jong te ki sa wan pat hangne ban shu kamai beit nangne na jylla jong ngi. Te tang kata hi ngam kwah shuh ban batai khublei ïa phi khublei shibun khublei shihajar nguh ïa phi paralok baroh. Lada nga duna to hikai lada nga bakla to hikai lada duna to pyndap. Te tang kane hi peit hangne ki jingbun ka ki tourist ngi kumno. Te khublei shibun paralok ïa phi baroh. Te i na por shi por peit hangne. Kiba kham bun hi ki dei kali Assam te tang kata khublei shibun khublei shihajar nguh. U Blei u la kyrkhu lem ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khnang ba ki briew kiba nabar ruh kin ïoh ban bylla ki ïoh ban wan kamai ha kane ka jylla jong ngi. Te tang kata hi khublei shibun khublei shihajar nguh.